ram pala penshet haki. Ya ka Rongali Bihu balaju tip ru kum ka Bohag Bihu kabade ka tamasa ka bakong san jong ki jat benrio Assamese la Rakhe Nongbah Shillong hak sngi tho ding kani ka tamasa ka pen pau bat ka pen I ka jing sedang jong ka ayom rep bat kum ju ru ka jing sedang jong snem thamai jong ki jat benrio Assamese kum baju long haki snem ki bladep ka jing Rakhe mitau snem ru lapan long ki atli ki jaka ka we ka de hamadan Shillong Bedalia Bishnupur bat ka we pat lapan long Assam Kristi Kendra dhan giti hamadan Shillong Bedalia kani ka shat ka commence ngobha ka balai skill inter kelas dang dak jing kentiu ki lama bihu dah ukongsan u Dr Prakash Barwa bala long ru superintendent uberim jok Shillong Civil Hospital lapan long ru ka tu kani ki program tenrai ha pedang ka jing yelum lang upat ba pat san na ki jai pen rio prepare minta pat ni pet ke jumlong jaman ke